Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kum ka dak ka jingpynrem ïa ki riew thrang snam kiba la dkhot jubor ka mynsiem ba kordor jong ki hep rit, Insaphira Lyngdoh Mawnai, iba sah ha ka shnong Nongrah Nonglum Brei, ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongthymmai Pyllun, ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong kynthup ruh bad ki paidbah, ha ka 16 tarik u Nailur 2025, ki la ïaid paidbah ha Ïew Rynjah shaduh ka ïing sah jong ki hep rit Insaphira, kum ka dak ban burom khatduh ïa ka jingïoh-antep ïa ka met ba dang sah ka jong i. Ki paidbah bad ki khynnah kiba pule ha ki skul kiba don ha ka thaiñ Nongthymmai Pyllun ki la rah ruh ïa ki placard kiba la thoh ïa ki kyntien ban pynrem jur ïa ki riew thrang snam kiba la dkhot jubor ka jingim jong i hep rit Insaphira Lyngdoh Mawnai, iba la jah rngai na phyllaw ïing ha ka step Sngi U Blei, ka 14 tarik u Nailur 2025. Bad ïa ka met la lap na kawei ka ïing ba dang shna ha ka shnong Nongrah Shillong ha ka step la Sngi U Blei, ka 15 tarik u Nailur 2025. U Bah Bantylli Nari, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba ka jingsynjor shaba palat ka aiñ, ki nongleh kam sniew bad ki nongleh kam bymman ki lait ta kaba suk na ki kti jong ka aiñ, bad ha kajuh ka por u la ong ba ka sorkar ka la dei ban buh noh da ki CCTV camera ha baroh kawei ka sor Shillong bad kumjuh ruh ha ki jaka khap sor, khnang ba kan kham pynsuk ïa ki bor pulit bad ïa ki bor synshar shnong ban kem ki runar kiba don kti ha ki kam runar ruser. Sngi kaba kyntang kaba baroh ki leit shi mane. Te kynsan kynsan ngi ïoh ïa ka khubor ha ka por 9 baje mynstep, ngi ïoh ïa ka khubor ba ine i hep rit la jah ha la ki jong ki la sem. Te na ka liang ka shnong hi, hadien ngi la ïoh ïa ka jingtip ngim shym shong ha ïing ban kylli kti. Hynrei ha kato ka por ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh. Kaba nyngkong ka long ngi la sdang ïa ka search operation na ka liang jong ka kyntoit ka jong ngi ka dong hangne ha dong Nonglum. Ryngkat baroh ki nongshong shnong, don na pdeng jong ki ki la sangeh wat ban leit shi mane, la shim ïa ka sienjam ban ïa wad ha ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Kata ka la sdang na ka por 9 baje mynstep bad ka la kut haduh ka por 1 miet ngi dang wad ïa ine i khun hep kaba rit. Te na ka liang ka shnong ngi la pyntip mar mar sha police department. Bad na ka liang ka police department la shim khia da ka jingdon ryngkat ki pulit. La trei shitom baroh shi sngi ha ka Sngi U Blei. Hynrei tad haduh mynmiet ngim shym ïoh ïa ka lad ban shim bad ban lap ïa ine i khynnah. Kata ka dei ka initiative ba ngi shim nyngkong na ka liang ka shnong. Haba ïadei bad kane ka kam te ka la don ha ka jingpeit jong ka Special Investigation Team ba la pynbeit na ka liang Police Department. Haduh mynta ngim pat lah ban ïoh ïa ki ksai mano ba leh ïa kane ka kam runar. Hynrei na ka liang ka Executive Committee jong ka shnong, ka jingdon ïa ki rangbah shnong, ngi la shim kyrkieh mynnin ka miet bad ngi pynrem ïa kane ka jingjia bad ngi kyntu ruh ïa une u nongleh lane ki nongleh kiba ïadon bynta ha kane ka kam, lada ki don ïa kata ka mynsiem ba kin wan noh shakhmat ban aiti ïa lade ha ka aiñ, khnang ba ka aiñ kan ïoh ban leh ka pyndonkam. Hynrei ïa mynta ba ngin kynfoh ngin kynnoh ïa no no ngim pat lah, ngim pat don. Ngi dang ïa trei kam thymmai mynta dang shisnem tam ngi dang sdang ban bat ïa ka kam. Te ngi sngewthuh ba ka shnong ka jong ngi kam dei shuh ka shnong kaba rit. Man la ka sngi ka don ka jingkiew ha ka jingdon ki briew bad khamtam ha ka jingdon jong ki nongshong shnong bad ki ïing. Te ki bun ki ïing hangne ki dei ki ïing ba thymmai te ngim pat tip haduh mynta kino ki dei nongshong shnong kiba bha, kino ki dei nongshong shnong kiba sniew. Kawei na ki sienjam kaba nga dang ïakren bad i rangbah shnong, i president jong ka Synjuk jong ki rangbah shnong, ka long ba na ka liang ka government ka hap ban shim ïa ka sienjam ban pynïoh ïa kine ki CCTV camera ha baroh ki shnong, ym dei tang ha shnong Nongrah, ha baroh ki shnong jong ka nongbah Shillong. Kaba ar, ngi donkam ïa kine ki street light kiba biang ha ki shnong, namar kumba ka long, ngi ka shnong ngim dei ka shnong kaba riewspah. Hynrei ka jinglut na ka bynta kine ki kam ka long kaba bun, kumta ngi dawa na khmat ka sorkar ba kan nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki aiñ ki kyndon. Bad mynta kane ka ri Khasi ka jong ngi, kane ka jingjia ka la ktah ym dei tang ïa ka shnong Nongrah, ka ktah ïa ka longbriew manbriew, ïa ka bri, ïa ki khun jong ka bri, ki khun Hynñiewtrep. Namar ba ym pat ju don kaba kum kane ka jingjia kaba jia. Te ngi i mynta kane ka shnong ym dei tang ka shnong jong ngi, baroh ki shnong ngi mad ba ïa kane ka domestic violence, ka jingïashoh ha ïing ha sem. Bad khamtam kiba bun ki jingsniew ki mih, khamtam ki nongleh kam sniew ki dei kiba ha ïing kiba ha sem kiba don. Te ka don ka jinghiar ha ka longbriew manbriew, ngi dawa ïa ka sorkar, ngi kyrpad ba kan pynïoh ïa kine ki CCTV camera, khnang ba kan long kawei na ki lad prevention ban ïada na ki jingsniew, kine ki sniew. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongthymmai Khunlung, President, ngi la ïa shim khia bha ïa kane, ngi sngewkhia. Bad ngi don ryngkat bad ka Dorbar Shnong Nongrah. Ha kaba don kano kano ka jingeh ngin ïa kit lang, ngin ïa bah lang ïa kita ki jingeh. Bad ngi wan ruh kum ka jingai mynsiem ïa kum kine ki jait jingjia kiba jia hapoh shnong. Namar ba kum ka shnong hi ba diaw nyngkong eh ki dei ki nongkitkam shnong, khamtam ki rangbah shnong, secretary shnong, ki rangbah dong, ki long kiba diaw eh lada kum kine ki wan jia hapoh shnong. Namar ka ktah ïa ka bor pyrkhat, ka ktah ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei, bad ka ktah hi ruh ïa ka jingsngew longbriew manbriew ka jong ngi. Te kumta da ka mynsiem kaba khia ngi la ïadon lang kumto haba ngi la ïaid ïa ka jingïaid silent march ka jong ngi ban pynpaw sha ka pyrthei, ngi don ryngkat ruh ha kti ha kjat bad ka Dorbar Shnong Nongrah jong ka Nongrah, kaba pynpaw sha ka pyrthei ka jingsngewlem ïa kaei kaba la jia ïa i Heprit Insaphira Lyngdoh Nonglait, Lyngdoh Mawnai. Bad kumjuh ruh ban phah pat ïa ka khubor, ka message sha ka sorkar, khamtam sha ka police department, ba kin shim khia na ka por sha ka por kum kine ki jait jingjia ki jingthombor ïa ki hep kiba rit, mo, ïa ki khun kiba rit, ïa ki khun ki pyrsa ki jong ngi. Te ngi sngew ba ngin hap ban pynpaw sha ka sorkar ban kyntu ïa ka ba kan shim ïa ka sienjam kaba tyngeh ban lap bad ban kem ïa kum kine ki nongleh kam sniew. Bad khamtam eh ruh ba ka aiñ kam dei ban synjor palat. Ngi sngew bad ngi tip ruh ïa kiei kiba la jia dang khyndiat snem ha kane ka shnong, nongleh ïa kata ka kam ruh la lait noh pat. Kum kita kiei ka long kaba pynshlur ïa kine ki nongleh kam sniew. Bad ba ka aiñ ka dei ban don, ba ka sorkar ka dei ban thaw ki aiñ kaba la kumno kumno ban pynshitom ïa ki, ïa ki bun phew snem, khnang ba kan pyntieng ïa kiwei pat kiba thmu ban leh ïa kum kine ki jait kam. Khynnah skul ki dei hi na kine ki thaiñ Nongthymmai Lapalang kiba wan ban ïasnoh kti lang ban pynpaw ïa kajuh ka jinglong kumba ngi sngew. Khamtam ki dei ki hep kiba rit, ki ruh ki long ki im ha kata ka jingim kaba sheptieng lane kata ka fear psychosis kaba ka lah ban jia ïa ki ruh ha kano kano ka por, God forbid. Te kum kita ki long kine ki khun samla, ki khun hep rit barit jong ngi ruh ki kwah ban pynpaw. Ym dei tang ban shu khot na skul, hynrei ki dang kwah shisha ban wan ban pynpaw ïa kata ka jingïasngew kumba sngew lang ma ngi ki rangbah bad kumjuh ruh ba ki kumno ban ïalam ban pynheh pynsan ïa ki bad ban ai ki ka jinghikai ba kin tip shaphang kumno ban wanrah ïa kata ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka imlang sahlang ka jong ngi bad ha ka sur Shillong hi baroh. Haduh mynta te ngam lah ban ong ha kano ka rukom ka jingjia mo, namar ba na ka liang jong ka police department ruh kumto ki la form ïa ka SIT. Te ngi kyrmen ba shen hi Kane ka SIT kan trei kam tyngeh biang kumba ka trei ha kine ki khyndiat snem, ha khyndiat bnai ba la dep, ha kaba ka la wanrah ïa pat ïa ka burom kaba la jah jong ka, mo, jong ka sor Shillong baroh kawei, bad ka la lah ban wanrah biang ïa kata ka burom bad nga ngeit skhem ïa kane ka case, lada ka SIT ka shim khia hi, kam don kano kano ka jingartatien kaba kin ym lah ban lap ïa ka jingshisha bad ban lap ïa kita ki nongleh lap sning bad kan long shisha kaba kham suk ha ka jingshisha. Lada ki trei shitom bad kin wad bha ha ka rukom kaba dei. Bad ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ruh ïa ka SIT ba shnong ki thaw ka imlang sahlang bad khamtam ha kane ka sor Shillong hi baroh kawei. Ki jingma kiba ap thap ïa ki, ym dei tang ki hep ki barit, ki khun samla ki jong ngi. Ngi ju ïakren ha man ki jingïalang dang ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongthymmai Pyllun ryngkat bad ka Dorbar Shnong Nongrah bad ka Umpling, ngi la ïoh ban ïathir bad ka Police Department hapoh ka jingpynïaid jong u DIG jong ka Special Branch. Te ngi la ïoh ban ïakren ïa kine kiei kiei kita ki threat kiba don ha ka imlang sahlang ka jong ngi bad khamtam hi ngim lah hi ban len dei na u drugs hi. Hynrei ngi don ruh ki jingïalang kiba ngi ïakynduh na ka por sha ka por, khamtam ïa ki longkmie, ki longkpa, ki ïing ki sem hi, ban pynpaw ha ki ba ki donkam ban shim ka sienjam ka jong ki ruh ban kin long kiba don bynta lane kita ki stakeholder ha kaba ngin lah ban ïateh lakam ïa kine ki jingsniew kiba la sdang kharoi ha kane ka sor Shillong bad ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Mynta na ka por sha ka por hi ngi ïakynduh bad ngi ïakren, ngi ïaphylliew jingmut bad kane kam dei ka one time process, ka dei ka process kaba long everyday process kaba ngin hap ban pynkynmaw ïa ki kmie ki kpa, ngi hap ban pynkynmaw ïa ki khun samla ki jong ngi, ngi hap ban pynkynmaw ïa ki longkpa ki jong ngi, kaei ka jingdonkam jong ngi ha kane ka por, kaei kata kaba donkam eh ha ka imlang sahlang ka jong ngi kaba mynta, kaba ngim dei ban klet ban shu ong kam dei ka kamram ka jong nga, hynrei baroh ngi dei ki stakeholder ban wanrah ïa ka shongsuk shongshai bad khamtam eh ban wanrah na kita ki jingngop ha kita kiei ki jingsniew jong kane ka pyrthei kaba jia ha kane ka jylla. Kan ym kut ba ngin shu kren ban ong ba ka sorkar kam lah ban teh lakam na ba une kita ki jingsniew ki wan na shabar jong ka jylla. Kam mut ngi ba ngin shu kynnoh ïa ka sorkar ban ong ïa kita bym lah ban teh lakam, hynrei ngi ïalade ngi shong kti kti noh, hynrei ngi don ka CCTV phi lah ban ïoh kem leh ki nongleh kam sniew, hynrei lyngba ki CCTV lada ki long ki don, mo, ka don ka continuity ka jingdon ka CCTV. Lada ka don tang hapoh ka shnong Nongrah shuh, lada u briew u mih nabar Nongrah ka hapoh Lapalang lane Hamjah ym don CCTV shuh, kam mut kam don jingmut. Te haba ong kumta mut ka dei ka kamram ka jong ka sorkar ban pynbit biang kita, ka dei kaba donkam eh. Ma katkum ka technology hi ba ki briew ki pyndonkam hi, mynta ngi ruh ngi hap ban pyndonkam hi kata kum kawei na ki lad ban lah ban ïoh kem ïa kita ki nongleh kam sniew bad kan kham suk shibun. Bad nga i ba ka sorkar lyngba ka Smart City Project kan ym limit ïa kine ki jingai ki CCTV mo tang hapoh jong ka urban area. Hynrei ka dei ban kner ruh sha kane ka Shillong agglomeration mo ba ngi ong lane ka census town. Ka dei ban ai lut sha kine ki jaka namar phin da peit ki kam sniew ki jia hi ha kine ki jaka, ym ong tang hapoh ka municipal area ne urban area. Ka dei ha ka Shillong agglomeration kaba hap bad kine ki jaka kiba long semi urban bad kiba la sdang ban mih kine ki township. Hynrei lada ka jia kham shnong kyndong kumba shu ong noh. Ngi lah ban tip te katno tylli kali shi sngi ki rung ha kine ki shnong mo. Hynrei kum ha kine ki shnong ki jong ngi lada ngi kren ïa ka Nongrah mynta katno tylli ki kali ki rung shi sngi, katno ngut ki briew ki wan rung hapoh shnong shi sngi kam dei shuh kaba suk. Hynrei lada ngi don da kita ki lad mo, ba ka pyrthei stad kane ka technology kaba don mynta.